Hello everyone, welcome back sha kane ka channel Charlie Translation. Lada phi dei kiba dang shu wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha subscribe ïa kane ka channel na ka bynta kum kine ki videos. In Hindi, यार बिना चैन कहाँ रे. In Khasi, khlem ma u ym shem jingsuk. For female, in Hindi, यार बिना चैन कहाँ रे. In Khasi, khlem ma u ym shem jingsuk. Kynmaw, यार बिना चैन कहाँ रे ka mut khlem ma u ym shem jingsuk. For male, in Hindi, यार बिना चैन कहाँ रे. In Khasi, khlem ma ka ym shem jingsuk. In Hindi, यार बिना चैन कहाँ रे. In Khasi, khlem ma ka ym shem jingsuk. Kynmaw, यार बिना चैन कहाँ रे ka mut khlem ma ka ym shem jingsuk. In Hindi, मुझे पैसा नहीं प्यार चाहिए. In Khasi, ngam kwah pisa, nga kwah jingïeit. मुझे पैसा नहीं प्यार चाहिए. Ngam kwah pisa, nga kwah jingïeit. Kynmaw, मुझे पैसा नहीं प्यार चाहिए ka mut ngam kwah pisa, nga kwah jingïeit. In Hindi, हम आपके प्यार में पागल हो गए हैं. In Khasi, nga la bieit ha ka jingïeit jong phi. हम आपके प्यार में पागल हो गए हैं. Nga la bieit ha ka jingïeit jong phi. Kynmaw, हम आपके प्यार में पागल हो गए हैं ka mut ha ka Khasi, nga la bieit ha ka jingïeit jong phi. Ha ka Hindi, ये भी होगा थोड़ा इंतज़ार कर ले. Ha ka Khasi, kane ruh kan sa long, ïai shah khyndiat. ये भी होगा थोड़ा इंतज़ार कर ले. Kane ruh kan sa long, ïai shah khyndiat. Kynmaw, ये भी होगा थोड़ा इंतज़ार कर ले ka mut ha ka Khasi, kane ruh kan sa long, ïai shah khyndiat. Ha ka Hindi, तुमने मेरा दिल तोड़ दिया. Ha ka Khasi, phi la pynpait ïa u dohnud jong nga. तुमने मेरा दिल तोड़ दिया. Phi la pynpait ïa u dohnud jong nga. Remember, तुमने मेरा दिल तोड़ दिया ka mut phi la pynpait ïa u dohnud jong nga. In Hindi, तुमने पहले मुझे तोड़ा. In Khasi, phi ba pynpait nyngkong ïa nga. तुमने पहले मुझे तोड़ा. Phi ba pynpait nyngkong ïa nga. Kynmaw, तुमने पहले मुझे तोड़ा ka mut phi ba pynpait nyngkong ïa nga. In Hindi, पहला प्यार. In Khasi, jingïeit ba nyngkong. पहला प्यार. Jingïeit ba nyngkong. Kynmaw, पहला प्यार ka mut ha ka Khasi, ka jingïeit ba nyngkong. Ha ka Hindi, थोड़ी सी और पिला दो. Ha ka Khasi, pyndih sa shi khyndiat. थोड़ी सी और पिला दो. Pyndih sa shi khyndiat. Kynmaw, थोड़ी सी और पिला दो ka mut ha ka Khasi, pyndih sa shi khyndiat. Ha ka Hindi, आज ना घर जाएंगे. Ha ka Khasi, mynta ym leit ïing shuh. आज ना घर जाएंगे. Mynta ym leit ïing shuh. Kynmaw, आज ना घर जाएंगे ka mut ha ka Khasi, mynta ym leit ïing shuh. आज ना घर जाएंगे, mynta ym leit ïing shuh. Ha ka Hindi, आज फिर जीने की तमन्ना है। Ha ka Khasi, mynta don ka jingthrang ban im. आज फिर जीने की तमन्ना है। Mynta don ka jingthrang ban im. Kynmaw, आज फिर जीने की तमन्ना है ka mut ha ka Khasi, mynta don ka jingthrang ban im. आज फिर जीने की तमन्ना है। Mynta don ka jingthrang ban im. Ha ka Hindi, दिल की ज़मीन तेरे नाम करनी है। Ha ka Khasi, ka khyndew jong u dohnud yn pynkylla pyrtuid ha phi. Kynmaw, दिल की ज़मीन तेरे नाम करनी है ka mut ha ka Khasi, ka khyndew jong u dohnud yn pynkylla pyrtuid ha phi. In Hindi, तुझे छोड़ के ना जाऊंगा, ये वादा है। In Khasi, ngan ym leit da kaba ïeh noh ïa phi, kane ka jingkular. Kynmaw, तुझे छोड़ के ना जाऊंगा, ये वादा है ka mut ha ka Khasi, ngan ym leit da kaba ïeh noh ïa phi, kane ka jingkular. In Hindi, जाते जाते ये सुन ले तू ज़रा। In Khasi, katba phi dang leit, sngap kane khyndiat. जाते जाते ये सुन ले तू ज़रा, katba phi dang leit, sngap kane khyndiat. Kynmaw, जाते जाते ये सुन ले तू ज़रा ka mut, katba phi dang leit, sngap kane khyndiat. In Hindi, लबों पे नाम है तेरा। In Khasi, ha shyntur ka don ka kyrteng jong phi. लबों पे नाम है तेरा। Ha shyntur ka don ka kyrteng jong phi. Kynmaw, लबों पे नाम है तेरा ka mut, ha shyntur ka don ka kyrteng jong phi. In Hindi, दिल में यादें हैं तेरी। In Khasi, ha dohnud ki don ki jingkynmaw jong phi. दिल में यादें हैं तेरी। Ha dohnud ki don ki jingkynmaw jong phi. Kynmaw ïa kane, दिल में यादें हैं तेरी ka mut, ha dohnud ki don ki jingkynmaw jong phi. In Hindi, तू मेरा ना हुआ तो क्या, तू फिर भी जान है मेरी। In Khasi, wat lada phim dei i jong nga, hynrei phi dei beit i mynsiem i jong nga. तू मेरा ना हुआ तो क्या, तू फिर भी जान है मेरी ka mut, ha ka Khasi, wat lada phim dei i jong nga, hynrei phi dei beit i mynsiem jong nga. In Hindi, तुम्हारे यादें। In Khasi, ki jingkynmaw ki jong phi. तुम्हारे यादें, ki jingkynmaw ki jong phi. Kynmaw ïa kane, तुम्हारे यादें ka mut ha ka Khasi, ki jingkynmaw ki jong phi. In Hindi, तुम्हारे वादे। In Khasi, ki kular jong phi. तुम्हारे वादे, ki kular jong phi. Kynmaw bha ïa kane, तुम्हारे वादे ka mut ha ka Khasi, ki kular jong phi. Paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. Te ïa kaba mynta, sngewbha like bad share ïa kane ka video. Te lada phim pat subscribe, sngewbha subscribe noh mynta. So take care of yourself and keep on learning.